Khrist Bakhuid, to ngin duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong i Matilda Wahlang bad baroh kiba ha ïing ka sem, Pinarius Wahlang, Shrimti Mary Wahlang, Iuda Pling Mary, Iuda Mary, Medarius, Olbester Sianti, Nisha Mary, Shisha Mary, Kevinson, Manvinson, Lavinia, bad Kyntiewbor Lyngdoh Marshillong bad Snengtarius Lyngkhoi. Bai ka bor U Trai kan wan hiar halor kane ka ïing ka sem. Duwai ruh na ka bynta Margaret Sawian, ba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi, ba un tip ïoh jingkoit jingkhiah bad jingsuk ha ïing ka sem. Duwai na ka bynta Daniel Dkhar, ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom bajur. Duwai na ka bynta Agnes Mary Kharbuna bad President Joseph Kharbuna, ba kin ïoh ïa ka jingjatai bymjukut mynsiem. Duwai ruh na ka bynta Lily Kharmi, ban ïoh jingkoit jingkhiah. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka step, na ka bynta ka jingai baroh kaba u dang theh halor jong ngi iwei pa iwei. Ngin nang thrang shuh shuh ïa U Jisu ha kane ka Ïukharist bakhuid, ba ngin dup ïoh mad ïa ka bor jong u, ba ngin ïoh jinglaitluid na ki pop, na ki jingshitom, na ki jingpang, na ki jingeh baroh. To ngin nang aiti ïa ka longïing longsem jong ngi, ïa baroh ki kam ki jam jong ngi ha U Trai, ïa baroh ki jingangnud jong ngi ha U Trai, ba un nang shimti pura ïa ngi lyngba kane ka kñia ka khriam bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para, ngin nang ïohsngew na ka shithi sha ki Hebru, kumno ka jingngeit ka pynlong bun ngut ki briew ban ïaleh pyrshah ïa ki jingsniew bad ban jop. Ka jingngeit jong ki ka la pynlong ïa ki ban ïaid ryngkat bad U Trai, bad U Trai u la ïalam ïa ki sha ka jingjop. Ka jingngeit jong ngi ha U Jisu ka pynlong ïa ngi ban kiar na ka pop. Ka jingngeit jong ngi ka pynlong ïa ngi ban im khuid, im jngai na ka jingsniew. Bad ka jingngeit kan ïarap ïa ngi ban kohnguh ïa U Trai man ka khyllipmat jong ka jingim. To ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki dai ki leit jong ngi, na ka bynta ki por ba ngi tlot ha ka jingngeit, ba ngi kohnguh ïa ka pop, ba ngi kohnguh ïa ka jingsniew, ba U Trai un pynkhuid ïa ngi. Ko Trai Jisu, pynkhuid ïa ngi na baroh ki pop, pynroi ïa ka jingngeit jong ngi, ba ngin long ki khun kiba janai kiba khuid jong me. Nga pynlam ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko ki hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, bad ki kam, ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngin duwai na ka bynta baroh ki jingdonkam jong ngi, met bad mynsiem. Duwai ruh na ka bynta ka Inner Healing Retreat kaban sdang naduh 6 tarik. Duwai na ka bynta baroh kiba don jingkwah bad jingthmu ban wan shim bynta ha ka retreat. To ai ha ngi ko Trai ko Blei jong ngi, ba ngin burom ïa me da baroh ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, bad ba ngin ïeit shisha ïa baroh naduh ka dohnud. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi sha ki Hebru. Ko para, sa aïu shuh ngan dang ïathuh? Namar ka por kam shah ïa nga ba ngan ïathuh shaphang u Gideon, u Barak, u Samson, u Jephtha, shaphang u Dabid bad u Samuel, bad ki nongïathuhlypa, kiba da ka jingngeit ki la jop ïa ki hima. Ki la pynjari ïa ka hok, ki la ïoh pdiang ïa ki jingkular, ki la pynkbum ïa ki shyntur ki sing, ki la pynlip ïa ka ding baklang, ki la lait na ka syrti ka waitlam, ki la ïoh bor na ka jingtlot, ki la kylla long kiba khlaiñ ha ka thma, bad ki la pynher krad ïa ki nonghiar thma na ri nongwei. Ki kynthei ki la ïoh biang ïa la kiba ïap da ka jingmihpat. Don kiba la shah pynsaja, hynrei ki kyntait ban pdiang ïa ka jingpyllait, khnang ba kin mihpat sha ka jingim ba kham janai. Kiwei pat ki la shah rkhie beiñ bad shah sympat, bad wat ban shah teh bad shah set pathok. La lynthem maw ïa ki, la tar arliang ïa ki, La pynïap ïa ki da ka waitlam, ki la leit kylleng, ki kup da ki snieh langbrot bad ki snieh blang, kiba kyrduh, kiba janai, kiba shah lehbeiñ. Ka pyrthei kam ïakot dor bad ki. Ki shang ha kylleng ki ri shyiap bad ki lum. Ki shong ha ki krem bad ki synrang khyndew. Bad kine baroh, wat lada la sakhi da ka jingngeit jong ki, kim shym ïohpdiang ïa kata kaba la kular. Namar U Blei u la mang lypa kaba kham bha na ka bynta jong ngi, ba khlem ma ngi yn ym pynjanai ïa ki. Ka ktien jong U Trai. Salm 31, nombar 711. Nombar 711. Hynrei antiphon ba nyngkong, ki dkhot 19 ter ter. Dkhot 19 ter ter. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. U Jisu bad ki synran jong u ki la poi sha shiliang ka duriaw, sha ka thaiñ ki nong Gadara. Bad haba u la hiar na ka lieng, la wan sha u na ki krem jingtep uwei u briew uba don ïa u mynsiem bymkhuid, uba la shong la sah hapdeng ki jingtep. Bad ym don ba lah ban kum shuh ïa u, wat da u kynjri. Namar bunsien la teh ïa u da ki nar kjat bad ki kynjri. Hynrei u la btad ïa ki kynjri bad u la kdiah lyngkot lyngkai ïa ki nar kjat. Bad ym don uba don ka bor ban pyndem ïa u. Bad sngi bad miet, hapdeng ki jingtep bad ha ki lum u shu ïai kyrkai. Bad u pynmong ïa lade da ki maw. Te haba u la ïohi ïa u Jisu na jngai, u la mareh bad u la mane ïa u. Bad da kaba pyrta da ka sur kaba jam, u la ong, Me donkam aïu bad nga, ko Jisu, ko Khun U Blei ba halor tam? Nga kyrpad ïa me da U Blei, wat pynsajah ïa nga. Namar u la ong ha u, To mih noh na une u briew, me u mynsiem bymkhuid. Te u Jisu u la kylli ïa u, Me kyrteng uei? U la jubab, Nga kyrteng u Paidlang, namar ngi ïa bun bha. Bad u la kyrpad jur ïa u ba un ym beh noh ïa ki na kata ka thaiñ. Te la don ka kynhun bah ki sniang kaba dang bam hangta ha ranab lum. Bad ki la kyrpad ïa u, Phah ïa ngi sha ki sniang, sha ngin rung hapoh jong ki. Te u la shah ïa ki, kita ki mynsiem bymkhuid ki la mih, bad ki la rung ha ki sniang. Bad baroh shi kynhun kumba 2000 tylli ki la noh kompong ïa ka riat shapoh duriaw, bad ki la ïap jyllop ha duriaw. Ki nongap sniang ki la phet ïap, bad ki la rah khubor sha nongbah bad sha nongkyndong. Te ki paidbah ki la leit ban peit ïa kaei kaba la jia. Ki la wan sha u Jisu, bad ki la ïohi ïa uba shongsuid ba u shong hangta. U la kup jaiñ bad u la teh briew bha, uta u briew uba la don ïa u paidlang, bad ki la tieng her. Bad kito kiba la ïohi ki la ïathuh ïa kata kaba la jia ha uta u briew uba shongsuid bad ïa ki sniang. Kumta ki la sdang ban kyrpad ïa u Jisu ban mih noh na ka thaiñ jong ki. Katba u Jisu u dang kiew ha ka lieng, uta u briew uba la shongsuid mynshuwa u la kyrpad ïa u ba un shah ba un don lang bad u. Hynrei um shym la shah, bad u la ong ha u, Khie noh sha ïing sha la ki kur, bad ïathuh ha ki katto katno U Trai u la leh sbun ïa phi, bad katno u la leh isynei ïa phi. Te uta u briew u la leit bad u la sdang ban pynbna ha ki 10 shnong haduh katno u Jisu u la leh na ka bynta jong u. Bad baroh ki la sngewphylla. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me, ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la ïohsngew na ka shithi sha ki Hebru, khamtam eh na ka lynnong kaba 11, ka kren shaphang ka jingkordor jong ka jingngeit, ka sdang naduh ka jingngeit jong u Abraham ter ter. Bad bun ki rangbah bad ki nongïalam kaba ngi pule na ka Jutang Barim. Ki la don jingngeit bad ki la kohnguh ïa U Trai, bad haba ki la sdang ban kohnguh ïa U Trai, U Trai u la shim dih ïa ka jingtlot jong ki bad u la pynkylla sha ka jingkhlaiñ. Haba U Trai u la khot ïa ki nyngkong, ki la ong, ngi long kiba tlot, ngim nang ban pule, ngim nang ban kren. Bad ki don bun ki daw ba pynlong ïa ki ban kynran ding. Hynrei haba U Blei u la ai bor, namar ba ki la kohnguh ïa u, ki la kylla long ki rangbah ba don burom, ki nongïalam ba don burom, bad lem bad jong ki, ki paid Israel ki la ïohmad ïa ka jingïeit jong U Blei na ki por sha ki por. Haba ki briew ba tlot ki sdang ban kohnguh ïa U Trai, Da kaba aiti noh ïa ka jingtlot jong ki ha U Trai, U Trai un shim die ïa kita ki jingtlot jong ki bad un pynkylla sha ka jingkyllain bor. Namar shisien U Trai u sdang ban treikam ha ka jingim jong ngi, ngim dei shuh kiba tlot. Khlem U Trai ngi long kiba tlot, bad U Trai ngi long kiba kyllain. Kane ka long ka khubor jong ka ktien U Blei barabor. Kane ka long ka khubor jong ka bneng. Bun na pdeng jong ngi, ngi pyrkhat kaei ka jingmyntoi ban don lang bad U Trai, kaei ka jingmyntoi ban kohnguh ïa U Trai, kaei ka jingmyntoi ban kohnguh ïa ka balang, kaei ka jingmyntoi ban ïeit ïa U Jisu, kaei ka jingmyntoi ban duwai ha U Jisu. Hynrei ko hynmen ko para, haba ngi sdang ban ïajan bad U Trai, haba ngi sdang ban kohnguh ïa U Trai, U Trai un sdang ban pynjanai ïa ka jingim jong ngi. Ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi shaphang uwei u briew uba shong ksuid. Bad une u briew u don hapdeng ka jingjynjar kaba palat, u don ha ka jingkordit kaba palat. Naduh ka por u ksuid u la sdang ban pynlong jaka shong ïa u. Naduh ka por u mynsiem bymkhuid u la lap ïa u, u la don hapdeng ka jingkordit, u la don hapdeng ka jingeh kaba bun jait, u la don hapdeng ka jingshitom ba palat, bad u la don hapdeng ka jingsngewkhia mynsiem, bad um shym la don ka jingïeit na ki briew naduh ka por u ksuid, mynsiem bymkhuid u la shong ha u. Um pat lah ban sngewthuh ïa ka jingïeit ki para briew. Bad u la don ha u tang ka jingbitar, u la don ha u tang ka bor ba pynjot. Bad ngi ïohsngew ki briew ki la sdang ban pyrshang ban kum ïa u, hynrei u la pynjot ïa ki nar ki jat, u la pynlyngkot ïa baroh ki nar bad ki kynjri ba la teh ïa u. U la pyndukut ïa ki baroh, namar u la don ha u u paidlang Legion. U la don ha u kumba 6000 tylli ki ksuid ba ai bor ïa u. Namar haba wan u ksuid, u ksuid u wan kum kynhun ha ngi. Lada ngi kohnguh u ksuid, un sa wan rung ha ka ïing ka sem jong ngi, ha ka jingim jong ngi kum paidlang. Bad haba don paidlang, ngi sngew kordit, ngi sngew jynjar, ym dei tang ma ngi marwei, hynrei ïa ki briew kiba sawdong jong ngi ruh kin ïakynduh jingeh na ki briew ba shong ksuid. Bad ngi tip bunsien, haba ki briew ki don hapdeng ki jingeh kum kane, baroh shi ïing shi sem ki don hapdeng ki jingeh. Kim la ïohthiah por miet, namar kita ki briew ba shong ksuid kin hella, kin mareh, kin ïaleh, kin ïakhun bad ki, kum bad ki, bad ka la long ka por jong ka jingjynjar. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, haba u Jisu u wan ha ka jingim jong ngi, ngi lah ban ïoh bor ban laitluid na ka bor u ksuid. Bad ngi ïohsngew ruh u ksuid u long uba shalak palat, u long uba sian synsianti, namar u la don ha u barabor ïa kata ka buisniew ban pynngat ïa ngi ha ka jingsniew, ha ka jingjot. Haba une u briew u la ïohi ïa u Jisu, u la leh kumno? U la mareh sha u Jisu bad u la mane ïa u. U ksuid ruh u nang ban mane ïa u Jisu. U la mareh sha u Jisu. Um shym la peit jngai na u Jisu haba u la ïohi ïa u Jisu. U la wan mareh sha u Jisu, u la dem ha khmat jong u bad u la mane ïa u. Nangta u la kylli, balei ko Jisu Nasareth me la wan ban pynshitom pynsaja ïa ngi hangne? Peit, don ki por ko hynmen ko para, ngim sngewthuh ngi don hapoh jong ngi u ksuid. Lehse teng teng ngi leit mane ïa u Jisu da kaba kit ïa u ksuid. U ksuid u long uba shalak bad u nang ruh ban pynngeit bieit ïa ngi bad u leh kumba leh ma ngi ruh. Na kata ka daw, teng teng haba ngi ïohsngew ki briew ki wan pynïasyriem bad ngi, lehse ha ka duk rukom mane ïa U Blei. Lehse ki ong ngi ruh ngi long kajuh. Lehse ngi ruh ngim don jingïapher ei ei, ngi ruh ngi mane ïa ujuh U Blei. Ngi ruh ngi don hok ban mane ïa U Blei. Hynrei kim pat sngewthuh hapoh jong ki ba kane ka kyntien kam ju wan na U Jisu, kim ju wan namar ka jingïeit U Jisu, hynrei namar ka jingtieng ïa U Jisu. Une u briew u la mane, nangta u la ong, me donkam aïu, ko Jisu Nasareth, ban wan ban pynjynjar ïa ngi? Kane ka long ka jingma kaba ap bun ngut ki briew ha kane ka juk. Wat ma ngi hapoh ka balang ruh ngi ïakynduh kum kine ki jingeh. Lehse don hapdeng jong ngi ruh kiba mane lang ïa U Jisu, hynrei ki don ka jingthmu sha lyndet. Ka jingthmu jong ki ym dei ban kyrshan, ym dei ban ïeit ïa ka balang, ym dei ban teh ïa ka balang, ym dei ban pynseisoh ïa ka balang, hynrei na ka bynta ka jingthmu shimet shimet kaba pynlong ïa ki ban leh mynleh ba ki ruh ki long kiba riewblei. Ma ki ruh ki long ki ïasyriem bad ka jingngeit jong ngi. Kum kine ki jingma ngi ïohi, teng teng ki briew ki ong, te jingïapher aïu, ngi baroh ngi mane ïa ujuh U Blei. Ngi mane ïa U Blei. Ngi ruh ngi don hok ban mane ïa U Blei. Hynrei ki mane ym dei namar ba ki don jingïeit U Blei. Hapoh jong ki ki don ka jingtieng, hapoh jong ki ki don ka jingthmu sha lyndet kaba pyrshah ïa ka saiñdur jong U Blei. Te na kata ka daw ngi dei ban pynïapher barabor katkum ka jingpynshai jong ka gospel bad ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid ïa u mynsiem bymkhuid na ki mynsiem babha, mynsiem bakhuid. Ngi hap ban nang ban sngewthuh uno uba treikam hapoh jong uta u briew, jong kata ka briew, hato dei mynsiem bakhuid ne mynsiem bymkhuid. Haba U Jisu u la ïohi ïa une u briew u la wan dem, u la mane ïa U Jisu, u la sngewthuh ym dei mynsiem bakhuid u treikam hapoh jong u. Shisien don U Jisu u la kylli. U Jisu u la kylli ïa ka kyrteng jong u. U Jisu u la ong, me kyrteng uei? U ksuid um pat don kyrteng bakhuid ha u. U ksuid u don barabor kyrteng bymkhuid. U la ong, ngi long paidlang. Ym dei tang ma nga marwei, hynrei ngi don ha ngi bun ngut kaba pynlong ïa nga ban leh kum kine ki kam basniew. Namar ngi don paidlang, legion, ka pynlong ïa nga ban pyndukut ïa ki nar, pynjynjar ïa kiwei, pynmong ïa lade, bad pyndieng ïa kiwei. Bad ka pynlong ïa nga ban thiah ha ka jingtep, ym dei shuh sha ïing. U thiah ha jingtep, u jngai na ka balang, u jngai na ka jingïasyllok bad ki paidbah, u jngai na ka jingïadei bad ki kmie ki kpa. Um ju kohnguh ïano ïano, u kohnguh tang ïa u mynsiem bymkhuid. U la lap ïa ka jaka thiah hapdeng ki jingtep, hapdeng kiba ïap. Don bun ki briew kiba ong ngi mane U Blei, hynrei kim ju kwah ban thiah ha ka jaka ba dei ban thiah, ha ka balang, ba dei ban shem, ban lap ïa ka jingsuk na ka balang, jingïeit na ka balang. Ko hynmen ko para, haba U Jisu u la sngewthuh ba une u long u briew ba shyrkhei, namar u shong ha u legion, bun paid, U Jisu u la mut ban beh noh ïa u, bad u la beh ïa ki sha ki sniang. Don ki briew ki kylli, balei U Jisu u la pynduh ïa ka spah jong kita ki briew? Balei U Jisu u la pynshah ban pynïap ïa ki sniang jong kita ki briew, jong kita ki nongshong shnong? Bad ka daw ka long, na ka bynta ki Jiw, ki sniang ki long ki mrad ba pojait. Kumba ngi kheiñ ïa ki kynai, mano ba don hapdeng jong ngi ba ïam haba ngi ïohi la pynïap ïa ki kynai? Ma ngi ruh ngi leh. Ngi ruh ngi ai bih ïa ki kynai ba kin dup ïap. Ngi buk ïa ki miaw ha ïing jong ngi ba kin pynïap ïa ki kynai. Ym don mano mano ba ïam halor ki kynai ba la ïap. Ha kajuh ka dur keiñ, ki Jiw ki kheiñ ïa ki sniang. Namar ki mrad ba long ba sang ban bam ban ri. Te na kata ka daw U Jisu u kwah ban pyni ha ngi, ban pynim ïa ka jingim briew, u la kloi ban pynduh noh ïa kiwei pat kiei kiei baroh, kam poi da ei ei ha ka jingim jong ngi. U Jisu kam kheiñ kordor ïa ka mynsiem u briew ban ïa ka spah sawdong jong ngi. Namar ka spah ka don ha ka kti jong U Jisu. U lah ban pynbiang ïa kaba ngi duh lyngba kano kano ka jingeh. Namar U Jisu u don ka bor halor ka spah. U Jisu u long nongthaw. Lada duh ka spah mynta ka sngi, u lah ban sei thymmai biang ïa kaba ngi donkam ha ka jingim. Te ngim dei ban babe, ngim dei ban tieng, ngim dei ban khuslai ïa ka jingduh jong ka spah na ka bynta ban ri sumar ïa ka jingeh jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi. U Jisu u kheiñ kordor ïa ka mynsiem jong ngi. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi donkam ban jan bad U Jisu ha ka jingngeit, khnang ba un dup lah ban pyllaitluid ïa ngi na baroh ka jingeh, na baroh ka jingshitom. Ngi dei ban don ka jingngeit kaba jylliew. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi. Ngi ruh ngi don bun jait ki ksuid ba pynshitom pynsaja ïa ngi hapoh jong ngi ha ki ïing ki sem. Beh noh ïa ki baroh ba ngi kheiñ kordor ïa me, ba u Mynsiem Bakhuid un synshar ïa ngi, ym dei shuh mynsiem bymkhuid. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha ki baïap. Ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 379. Blessed are you, Lord, God of all creation, through your goodness you give bread to us, food on the earth, and cause us to be To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai u pdiang ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, burom, kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ngi wanrah sha ka duwan jong me ko Trai ïa kine ki jingai da kiba ngi shakri ïa me. Katba me pdiang ïa ki ha ka jingsbun jong me, to pynlong ïa ki ka sakramen jong ka jingsiewspah ïa ngi da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi? Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me. Ka bneng bad ki bor ka bneng bad ki seraphim ba la kyrkhu ki ïa mane ryngkat da ka jingkmen. Ngi kyrpad ïa me, to ai ba ki sur jong ngi kin ïasoh bad ka jong ki, katba ngi pynbna da ka jingïaroh basngewrit. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba khuid, to ngin kyrpad ïa U Trai ba un phah ïa U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi, ban weng lut ïa u mynsiem bymkhuid na ngi, ba ngin long shisha ki khun kiba roi ha ka jingngeit, ba shaniah tylli tyllan ïa u, ban beh ïa ki ksuid baroh na ka jingim jong ngi. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u ksuid, na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi ban ïohi u kpu, ba ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Assisi bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ngi, khamtam eh na ka bynta ka jingïada jong U Blei, jong U Jisu, halor jong ngi, halor ki ïing ki sem jong ngi, ba ngin dup lait na ka jingeh. Duwai ruh na ka bynta baroh kiba wan shim bynta ïa ka Inner Healing Retreat naduh 6 tarik, ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa baroh. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka dum bang jong ngi kaba la sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ha khmih u khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei ong tang ka kti, bad ka mynsiem jong nga kan sa kiar hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. ka Komunion Mynsiem. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don tylli ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Nga ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh, bad nga thrang ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga. Namar ba mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid. To wan hapoh ka dohnud jong nga ha ka jinglong mynsiem. Nga pdiang ïa me ha la ka dohnud, bad nga pynïasoh ïa lade bad me. Wat shah ban khlad shuh na me. Me pynbiang ïa nga, A Trai, da ka jingïeit, jingsbun bad jingisynei. Ngam thngan shuh ne kwah jingdie, ïa jingïeit ïa nga me la tei seh. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me namar ka jingïeit sbun jong me. Wan rung ha ka jingim jong ngi, wan rung sha ka ïing ka sem jong ngi. Wan pynkhuid ïa ngi na baroh ki mynsiem bymkhuid ba shong ba sah ha ka ïing ka sem jong ngi, ha ka dohnud, ha ka jingim jong ngi. Ba ngin duk long ki khun kiba laitluid, ba ngin long ki khun kiba mane ïa me, ba ngin long ki khun kiba mane shisha ïa me naduh ka dohnud. Ko Jisu ba ïeit, shim tei pura ïa ngi iwei pa iwei, ngi kiba pang, ngi ba shitom. Jisu, ai ka bor jong me na man khiar halor baroh kiba pang kiba shitom mynta, halor baroh ki khun kiba don ki jingthmu bapher bapher, ba ki ïing ka sem ba don hapdeng babun ki jingeh bad ki jingïaleh. Ka pyrshah ïa ka jingpang, pyrshah ïa ka jingïatylli. Jisu, ai bor ïa ki baroh, ai ba kin long kiba jop, ai ba kin long kiba seisoh ha ka jingim jong ki. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ai kin nang kam ïeit shitrhem ïa me, ai kin nang shaniah tylli tlan ïa me, ai kin nang ïoh bor thymmai halor jong ki iwei pa iwei mynta. Ko Trai Jisu, shim tei pura ïa ngi mynta, pynkoit pynkhia ïa ngi mynta, pyllait lut ïa ngi mynta. Haleluia. Ngi ïaroh ïa me Jisu, ngi mane ïa me Jisu, ngi donkam ïa me ko Jisu, ngi donkam ïa ka bor jong me ko Jisu. Jisu ba ïeit, peit isynei ïa baroh ki khun kiba duwai mynta, ki la buh ïa ka jingthmu ha khmat jong me. Ki don kiba pang, kiba shitom, kiba sngewsih, kiba lyngkha mynsiem. Ki don ki khun kiba pynkhreh ïa ki exam. Ai baroh kin nang ïoh bor mynta, khamtam ïa ki khynnah baroh kiba pynkhreh na ka bynta ki exam bapher bapher. Ai kin nang ïoh jingai ka jingkyrkhu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, te sa ka jingkyrkhu halor jong ki baroh mynta. Ai baroh ki khun kin nang ïoh jingai ka jingkyrkhu mynta. Ki don bun ki khun kiba lyngkha mynsiem, don ki ïing ka sem ba lyngkha mynsiem. Ai kin nang ïoh bor thymmai mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Haba la bsa da ka jingai kaba siewspah ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai ba lyngba kane ka jingïarap ban ïoh ïa ka jingpynim bymjukut, ka jingngeit ba shisha kan nang ïaroi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynpaw ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 318. Ka rwai ha shyntur, ka rwai ha dohnud, ban ïaid la ka lynti. Ka sngi ha ki khmat, ka sngi ha dohnud, kan lam jingshai ïa la ka sngi. Lok bad khlur ki lum ka ding, ki ïai kdew baroh shaneng, ki lynti sien kin Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ba mynnyngkong, kumjuh mynta barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.